Ka jingpule naga kita beningkong kisiam kalenong kabakhat ar, kadkhot ar pun rio hadu lai pu ar bad kalenong kabakhat lai, kadkhot lai pulai hadu lai pusaw. Ujero bo am ula berkat hala minsiam. Lanu re lanu ka jingsen syar kan pai kala sya ka yung udaben. Lada uni upat penriu ulit kiu banterwa jen kenya, ha ka yung utrai ha Jerusalem, ka doonu jong kini kibriu kan sapai biang syau kenra jungki u reho bo am siim juda. Kin penyap yanga bad kin net pai sya u reho bo am siim juda. Enda ula puson bha ula thau artli ki khon masi da kaksiar. Ula ong ha ki pat ba, phila dei benya jin katta pandet kiu she Jerusalem. Hapet ko Israel, kine ki Blei jong phi ki balawan yalam yi phi na ri Egypt. Ula bu uwei ha Bethel, bad uwei pan hadan. Kani kalong kakam bomban, na ba kibriu kila late mani ya ukhon masi uba he Bethel bad sa uway pan uba hadan. Ula teiru kiduan ha ki jaka kenjang bad ula thung ha ki lingdo napdeng ki patba tang ba omdei ki lebi. Nangta ujero po am ula bu kaway ka jingle niyam ha kasngi kabakhatsan jong upnay ubapra kabakum ka jingle niam kabaha Juda bad ula terwa jin kenya halor kaduan. Kumni ula le ha Bethel da kabaknya ha gikhun masi ba ula thau. Ha Bethel ula bu kiling do da kabenta kiduan halor lum ba ula seng. Hanin kani ka jingja ujero po am om shempai din satya da kalenti bamban Henry unang yai thung lingdo hatnap deng ki padma nagabenta kiduan halor lum. Kat ya upakwa long lingdo ulapin kentang nagabenta kiduan kijaka kentang. Kane ka jingle kalapin kala bomban ya kiyeng kasem ujero po am hadu bakan tadam khon badkan tajat hiyaw nasla prathay. Ktien jong Blei. Kasam shispa Henriu kadkhot Henriu hadu henyo bad khat kendai hadu arpo ar. Mangi bad ki khwat men jongi ngila le bab ngila le bomban ngila le runar ki khpa jongi benba ki don hari Egypt kim shim nyu kor ya ki kam phila jome kim shim kin mau ya ka jingsbun bakrau jome Henry ki la yeng pen e ya ubah lor tam haduriaw basaw. Kila thau uway ukhun masi ha khoreb bad kila mani ya kadur thau hi. Kila yapli ya kaburom ublay bad kadur umasi ubapam plang. Kila klet ya ublay unong pen im jungki ubala le ki kamba ha Egypt ki kam phila ha kari uham bad kidak kibas shirkhay ha kaduriaw basaw. Ka gospel katkum u Marcos kalanong kapapra kadkhot ibay hadu shipho. Ha gito kisngi sa shiken hon upat ba bilin ulaya wan lang. Namar kim don AA banbam u Jisu ulakhot ya kisenran bad ulaong. Ngasngusan ya uni upat ba namar kilaya don bat nga lights ngi menta bat kim don AA banbam. Nadangan pa jing en yaki shiyeng kin yap tersaw halenti namar don naki kibalawan na jangay kisenran kilakili yau na ubriu unyo jinbam panpenkadang yaki da kikpu hangne hari kenja kanu tali kikpu pidan ujisu ulakeli henyo tali kila jubam ula hukum ya ki patba pansyong hamadan nangta ula shim ya ki henyo tali kikpu ula aigu ya ublay ula kedia ya ki pat ula ay hakis senran pansam ha upatba bad ki senran kilale kumta
Kila donru katto katni ki kharen, ujisu ula kirku ye kiru, bad ula paksam. Baro kila bam haban takdang, ladon kumbasau hajar ngut kibriu, nangta kisenran, kila khar hinyau shang kilikot lengkai, kibatam. Ujisu ula pa no iki, bad ula kiu shi sendan ha kaliang, bad kisenran jungu, bad ula lech sha kathan, dal ma nutha. Ka gospel jong utrai.